jingwan len shop ka eryong haki artli ki shnong haka thain ribhoi ki ba kentum ye ka shnong umdap ringi bat umdap dumu kadai ka jingja ka pala wanra e ka jingdu nong bat ka jingyam breu ka bakrau shaki babun ki nong shong shnong ki ba sha penjulor ye ki ying ki sem bat khamtam ye ki nongrem ki bla shakta ye ki jingtung jingtem ki bala julor lut na ka jing sha ka wot na phang haka eryong kumta kum ka ching ai man sim ye ki para nongrem bat kumju ban thau lat thau lenti na ka banta ban yo ikila jingiram lane ka bailut ksan na ka liang ka wei na ki kun hun nongrem ha ka jalla ka Hills Farmer Union sankmi hapo ka jingilam dauba Alfenberg Carsentiu kumu General Secretary harangkat ki nongyalam bat ki khot jong ka HFU umling blog haka khatnyong tarik unai tung hajar posan kilali her shakite ki tli ki shnong banya kendo iki para nongrem bat kumju iki nong shong shnong ki bla shakta jur hagane ga jingja habakran shkila pathai khubor na kaliang upa Alfenberg Carsentiu la yathu bahagane ga jingwan khmi ga jongki yakini ki tli ki shnong kila shem banalor ki marab maryang ka eryong kala punjulor ru sai ki wei ki jingdon jing em jong kini ki shnong ki pakentup kum ki paya jong ki sainar boarding electric kaba menta watang ye ka light ru kimdon kaba kila haban shushong dum kumju shiki nong ris yer ki badang shu sedang ya kani ka kam ris yer kila sha penjulor lut kisem bat kisier ru ki babun kila yap lun nalor bakishim dakaram lengba ka KCC loan menta da eiken sewi kani ka loan kumta ula kuntujur ka sarkar jella bangerap kerpang lengba kitenat bapher kaba kham kloy namar babun sin kichingerap na kitenat sarkar shikilanon kichu slambha kaba shimpor na kibun tili kisnam kumta ula kerpa di ka sarkar ban penstet ban penpoi ya kila chingeram shikilanon da kamen sim joga jing sokhya ni bayo ya kani ka kubor na ki para dokhat ke jongi ki badan ha kani ka snong umdap alor kani ka jingjia ka blajia ha ka khatsau tarik ha ka por kamba arbaji arsiteng kuntu mensngi ha ka ba ka eryong ka erlang thari kalawan banya denti na kani ka jaka bat kala penjular lot ikini ki ding kwai ki ding so ya ka kat bat ki we ki marap ki be ki nong rap ki ju imja bat ki ju kamai chakpo na kani ka jaka rap iwan hangni da ka jing sokhya bat ban penpau ya ka mensim ban ya ailang ka kti kamon ka kti ka diang na ka bata kinong rep ka jongi ke badan bat ki bamat ya kani ka jingjia ka basongsi te nakaliang jo ka Hills Farmer Union nilawan mentagasngi haringkat bat ujengal sekretari na po umling block ima saving ton makri bat kumjuru u presiden jongka umling circle ima pilot share ba lingba ka jimpetilenti ka jongki ngilala ban poi kani ka jaka ban ngila idar ka jongki khmat bakala long ka jing penjular ka basir khai do kata te nakaliang ka jonga mane ngasoman ai kublei ye video iba Eric Dekar ngala phone chai but ngalai thuru i bangan wan chane te kumta nakaliang jong ka Hills Farmer Union ngin nya yeng ka bakum kini ka jing e ka kinong rap ya kendo but min long kasti ka jing yada ka jong na bata ka jongki but kinong ai mensim nakabata kinong rap ki bamat ikani ka jingja ngalabata yung general secretary jongka umling block ya kaba lasai kasngi dan lasis dan lamonde ban penpoi ya ka city nakaliang jok Hills Farmer Union ban kerpat ya ka block office ban penpoi ya ka jingarap ki bakerki syakilanot ki bi penduk ya kani ka jinge ha ka sunong amdap nakaliang jok central body ngan selek bangin sa syong ya ka isi pada ha ka bedi bagani ka jingjia nakaliang ka Hills Farmer Union ngan salib ban kendo yo minister jok veterinary kamtam bang yo i kinong ri siar ki badang susdang hakani ka snong bat ki blas dang ban yo mensim nakani ka kam ri siar tang bada ka ba kawanjian okomni kiduk mensim te sakawi ka banga sokhya ba mata kasngi kalong ba kini kinong rap ki bashim ka KCC loan kim dadon ba kata ka jing smothu hadin ka jing sha penjular komni kim da smothu ba kumnu kinle bat ka ika ba ki de banle nangno kinwat jing yarap bat kumnu kinla ban siupat ikata kalon kata kadi ke babu yu dak jing kali ubah ha yen salek ban ai da ka jing tho sha i minister bodan borom jingi babat i ka department nak benta ban ai pat ban ai min simpat i kinong rap ki bamat i ka jing ja kan snong
nang ta nakaliang jongi ngin salit ban buro ya ka jing tho siaka agriculture department pada horticulture department ding by minister nang ba kini kinong rep ya bladu ikini kikat ya ki ding kwai ya ki so ba di kiwi ki marap nang ba kin yo mensim but bakinom sa ha ko umdum kani kadai ka ba nakaliang jog hil somay niyan ya julit ban mi nakapor seki officer kar nakabeta ban yathu yaki ba hateng hadian ban nila ya kendu kum kini ki jingja aki district baper aliang jong ka block ki lawan ban shim yaki report nang ta kilawan shim yaki dor nang ta kilawan pek hadu kanu kani ka jaka kala jular dan ka bangis ngosi kalong ba kani ka relief fund ka ba la penmang nakabenta kita ki ba syam lanon teng lai snem ngin pat yo kani ka bangis ngokya ba jadi nomor kata kadau ni kwa ban pen mau ya ka sarkar ba kadai ban campaign speed ya kani ka jingyarap sa kinong rep namar ba nisngong thu ba kinong rep kidon kam hadu kata nadu meneng ya ikati ka sorok yo i kimdan ya ka sorok ka babhaban poi sigiling kharep ka baar kimdan ya ka light ya ka bamenta kamdon light namar ba post ki babun teli kila khalam tinang ta kamdon network hakani ka jaka menta bat kiwi ru lesi kidan ki longyeng ki bomdan chu tang kayang bakin saro nakata kadaw kajingwan jungi mata kasi kalong ban pharu kini ka kubor seki bor ki badi pek nang ba kila ban pun speed ya kini kajingirap nasngo ban ong ba kum kinong rep ini yang siteli nakabenta ban aimin sim ya kini ki para nong rep jungi ki bamat ya kini kajing syam lanot hakabak erlang thari la penjular ya kajing don gm ya ki kuai ki tempo ya ki kai ki jongki hakani kisnang titang di kini ki kentin min sapa ya ki city ki jongi segi department of repair knang bakila banyarap kam speed kadala ya kini kinong rap jongi